baroh, nga mynta ka sngi nga don hapoh ka shnong Nonghali, shnong kaba na ka liang jong ka Meghalaya Pollution Control Board ka la buh ïa kata ka sngi ban pynlong ïa kata ka public hearing na ka bynta ban wanrah ïa ka waste management project ha kane ka shnong. Haba ngi ïoh ban ïakren bad ki nongshong shnong ha kane ka shnong, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen bad kumjuh ïa ka jinghun mynsiem ba ka sorkar ka la jied ïa kane ka shnong ba kan wanrah ïa kata ka waste management project ha kane ka shnong. Hynrei lait na kane ka shnong hi ki don sa 15 tylli ki nongïalam jong ki dorbar shnong kiba pyrshah hangtei kham haneng, ha kaba ngi la ïoh ban ïakren ïa ka daw ba ki pyrshah bad kumjuh ruh ha kane ka shnong ngi la ïoh ban ïakren ïa ka daw ba ki kyrshan ïa kane ka project jong ka sorkar. Te kum kiei kita ki mat lane kita ki jingkdew jong ki ba ki kyrshan lane ba ki pyrshah, sngap ha kane ka video. Te na ka liang jong nga kum ka nongshong shnong jong ka Nonghali, te nga sngew ba kane ka dei ka sien ym shuh kaba nyngkong, hynrei la dei beit kaba khatduh. Namar ba baroh shi katta nga la dep pynsngew sha ki social media, dang mynha kane 6 tarik ruh nga la dep ban pynsngew ba ngim mon ïa kane ka public hearing ba kan wan shane shapoh Nonghali. Ki daw ki don shibun. Tang ba nga la dep ïathuh lut ïa ki daw, ïa ka jingmyntoi ka jong ngi ba ngi ïoh na utu u lum Sutlej ba mut wan ka Marten shapoh Nonghali. Te ngi la dep ban pynsngew lut ïa baroh. Te kaba khatduh hi kaba mynta ka long beit sa tang ba ngin shu pyrta beit sha kine ki paidbah ba da lei lei ruh em, ngim mon shuh ba kum kane kan wan lano lano ruh. Namar ba ngi la dep. Kum kito ki jingkren na ka liang jong ka shnong ba ki la dep kren mynhynnin ba ki ong ba kito ki longkmie ki ïathuh ba kato ka jaka ka long kaba la jngai palat napoh ka shnong kaba ma ngi ngi shong, hynrei ki ong ba ka la jngai. Bad ka jingwan jong ka project ka long kaba dap da ka jingkmen na ka bynta jong ki. Hynrei kata te ka mut ka la long thamula haba ma ngi ngi sngap. Kan jngai eh haduh katno? 50, 100 meter napoh ka Marten hapoh ka ïing kaba ki shong ki sah. Te kata te ka mut kam lah ban long. Te sa ka jaka rep, jaka shong ïing ruh ka mut ngim don. Ngi don sa tang une uwei hi u lum Sutlej mynta uba ma ngi ngi ïoh ban pyndonkam ïa u. Te lada une ka mut lada ki bar shnong ka mut lada ki ïoh noh ban buhai hangne kaei kaban jia ïa ngi te. Ka mut da lei lei ruh ngin shim beit ïa kane ka rai mynta ka sngi ba lano lano ruh ngim kwah shuh ba kane ka jingtyrwa ïa ka Marten kan wan sha ka shnong Nonghali. Dei ne em? Tang na ka daw ba ngi long ki nongpyrshah Marten. Ngim dei ki nongpyrshah shnong, ngim dei ki nongpyrshah Marten. Tang na ka daw ba ngi pyrshah Marten, ki la beh ïa ngi napoh dorbar, haduh mynta ngim ïoh shuh ban shong dorbar. Ba ngi ïoh ban shong dorbar dei sa tang kato hi ka sngi ba khot paidbah ban pynbna ïa ka public hearing. Hangto ngi ïoh ban pynpaw ba sha ka shnong ba ngi long beit ki nongpyrshah. Te ngi la dep ban pynpaw hangto, te tang kato ngi ïoh ban shong. Na ka liang jong ngi hi ki nongpyrshah ngim don bynta shuh, ngi la long lypa shabar na ki jong ka shnong. Ngi don kata ka right to equality. Te sa kawei ruh nga pynpaw syndon hangne sha phi ka pyrthei hi baroh ba u sordar u la dep kren ïa nga mynnin ba u ong ba ban tackle ïa nga. Te kam pher to, ngam tip ha kano ka rukom ban tackle ïa nga, tang ba to tackle katba phi sngew dei ban tackle ïa nga, tang ba lada nga long kumno kumno hangno hangno ka mut ka dei beit ka jong u, ym jong no jong no. Tang kata. Nga dei u sordar raid na pdeng ka Thadlang kaba hap ka district. Te kong ka daw ba kaba na ka liang jong ngi kum ki nongsynshar shnong nangtei ba ngi sngewpyrshah ïa kane ka Marten ka long ba shibun ki shnong kiba hap hapoh jong kane ka Rymkhen kiba bam kiba dih kiba rep kiba ria hangne. Te kata ka daw ngim don ban pyrshah ïa ka Nonghali namar ka dei ka kam diblut jong ka, hynrei ngi pyrshah ïa ka Wah Umkhen namar ka Wah Umkhen ka dei kaba la bsa ïa ngi baroh shi katta. Te lada jia ba kum kane ka apot kaba long hangtei ha Mawiong kan wan hangne shnong jong ngi, shaei ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi, shaei ka lawei jong u paidbah nongshong shnong. Namar ka jingpyndonkam ïa ka Wah Umkhen ka long ba ym tang ïa ka rep ka riang hynrei wat ka um byndih ruh. Nangta ka Wah Umkhen bad ngi na ka shnong Sadrang ka long ba wat tang shi pda maw ruh kam don. Namar ba hangto ngi pyndonkam bad miet bad sngi. Te kata ka dei ka jingsngew pyrshah jong ngi lada kane ka jaboh jabain kaba wan na kylleng kan wan noh ha ka Wah Umkhen, ka mut ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi kan ym don shuh. Ka dei na kata ka daw kaba na ka liang jong ngi ngi pyrshah jur ïa kane ba ngin ym kwah hi ruh ba kane ka Marten kan don ha kane ka jaka. Namar ba ngi ki shnong kiba sharum kiba shah shatei, lada jia ba kane ka jaboh jabain kan wan nangne, ngi la long kum ki ksew kum ki mrad. Ka dei kata hi na ka liang jong nga. Kaba nyngkong eh, mo, ai nguh ïa U Blei ïa kane ka sngi, namar ka jingïadon lang jong ngi kumne. Kaba ïadei bad kata ka phang kaba phi kylli kong, ngan don shuh ban ong da kumwei. Namar kum ki samla kiba don ka jingkitkhlieh, kiba don kata ka mynsiem kaba khia. Ngim kwah ba ka longdien bad ngi ïohi lypa ba ngin ym ïakren shibun kiei kiei ki jingsniew ngi ïohi. Naduh ki jingpang ki jingshitom, nangta ngi ïohi ïa ka jingkylla dur jong ka mariang, ka um ka wah kumba la ithuh na i sordar. Halor kata ka nongrim ngi ïohi lypa shibun ki jingeh kiba ngi kynduh. Ngi don ïa kane ka nongrim kum ki khynnah samla kiba kitkhlieh ïa ka imlang sahlang ka shnong ka thaw, ka long ba ngim kwah ba ka longdien ka jong ngi kan kren beiñ kein ïa ngi ka pateng kaba mynta. Bad ruh ngim kwah ban ïapeiñ ïa la ka long rynïeng ba ki longdien kin mad shibun ki jingeh. Te ruh ka dei kawei kong na ka liang jong nga. Nga ruh, nga na ka liang jong nga, nga dei rangbah shnong jong ka shnong Bangpamar, kaba don syndah hi bad kane ka wah Umkhen. Te ngi lei ynda la hap te ka um ka hap beit hangto beit. Te ngi ïarep ruh hangto, ngi ïadih ruh hangto. Te na kata ka daw ngi ïa pyrshah. Sa kawei ruh na ka liang jong u paidbah ruh baroh uba plie ba rep la. Kawei baroh shi shnong ki la ïa pyrshah, ki la ïa wan lut mynta baroh. Ym don shuh uwei ruh ha ïing. Namar ki ong lada long jia katba jia ruh ngi te ngim shah mo, wat lada ka Nonghali ka shah ruh ngi te ryngkat bad ka Synjuk jong ki 15 tylli ki shnong ngin ïatrei lang bad ngin ym shah hi da lei lei ruh. Ngi don shibun ki daw kiba ngi na ka liang ngi kum ki nongshong shnong ngi pyrshah ïa kane namar kumba la kren ïa kine kiba shakhmat. Long ba ha kane ka rukom ba ngi pyndonkam ïa ka wah Umkhen long kumba ha ïing ngi bam ngi dih ngi shah jaiñ ngi tong doh ngi na ka daw ngi ba lyngba kane ka jingïoh, kane ka sorkar ka ïoh ban theh kane ka jaboh. Ka long noh kumba ngi la ai bih ïa ki nongshong shnong jong ngi. Ai bih, ka long kumba ngi la ai da ka bih ïa kine kiba pyndonkam ïa ka wah. Na kata ka daw namar ngi ïohi lypa sha kiwei kiwei jaka kiba ki pyndonkam ïa kane ki long ta ka rukom. Namar na kata ka daw ngi ruh ngi pyrshah namar lada ki wan hangne ruh ngi la kynmaw ba kan long ha kata ka rukom ba kumba long ha kiwei kiwei jaka. Na kata ka daw ngi pyrshah ïa kane namar ngi tieng ïa kata kaba ïoh kane ka wah Umkhen kaba ngi shait donkam ka long kum ka jaka kaba ai jakpoh ïa bun ki longïing ba shait tong doh shait kwai ïa na ka daw. Na kata ka daw ngi pyrshah ïa kane. Nga sngewsih shibun namar ba mih kane ka marpian kaba ki ong. Te ka mut ngi la bun ki lad ki lynti ngi ïa wad ïa ki seng, ngi ïa wad ïa ki rangbah ban ïarap namar ba ngi kum ka shnong Thaprang hi ngi tong um tang shu mih kine ki bnai nyngkong bnai ba ar ngi tong um na Umkhen ngi bam ngi dih namar ka um por ngim don. Katba ngi ïaleh ïa ka um por ka mut ka long kaba jngai. Tang ngi baroh ngi tong um ïa ka Umkhen ngi dih ngi bam. Ka mut lada jia ba kan wan kane ka marpian na kane pud Nonghali ngi ngin long kumno ngin lah shuh. Namar ngi tip ba ka sorkar ka ïaleh katba lah ban long kiba koit kiba khiah ban lait na ka jingpang system. Lada kan wan kata ka marpian Nonghali ngim lah ban tip ka jingpang kiba 30 jait 30 rukom. Ngi ka mut la long kum ba shu doh namar ngi ka Umkhen ka mut ka doh kha doh pnat ka mut ngim shah mano mano ban pynsngew ïa ka. Ka don ka doh kha ngi ïa kunai lut baroh khoit naduh ki nongkroh ki nongmynriang ki bam kamar ki nonghali ruh ki ju lut ban leh ka pop um. Te ka mut mynta ki leh syndon da kata ka marpian ka mut ym ba kan ïap ka doh hynrei ngin ïap ngi ki jait bynriew kiba don sha sha wah. Te ka mut nga tang mynta ngeit phi la sngewthuh long da lada don ïa kane ka marpian ka mut long ngi sha sha wah ka mut ka jingpang kan mih 30 jait kan mih na Bhoi ym ban wan sha China kumba por ka jingpang mynta kan mih syndon na kane Meghalaya jong ngi sdang ma ngi nangte. Kumba ngi don ka nongrim ban pyrshah. Te halor kata ka bynta ruh ngi pyrshah namar ba ngi sngewthuh ba ïa ka ñiut ïa ka eit ïa kano kano hi ban pynduh ïa ka jingsma. Te haduh kano ngi ïa kot bor kata ka jingpyrkhat ban pynduh ïa ka jingsma te nga ngam lah sngew lah mutdur kano ka rukom hynrei ka jingsniew ruh kum ngi ïeng ha ka nongrim ban pyrshah ngin pyrshah pat. Ha kaba ïadei bad kita ki jingong ki jong phi ha kaba hadien ba kin wanrah ïa kata ka development. Ho, ka donkam ïa ka roi ka par ïa ki shnong ki thaw ka donkam ïa ki, hynrei ban wanrah ïa ka roi ka par lyngba ka jingtheh ñiut ha nga nga sngew ba kum u briew ba don ka jingkitkhlieh bad ba nga sngewthuh ba ban wanrah ïa ka development da ka jingtheh ñiut ha nga ngam lah ban pdiang. Da phi kwah ban wanrah ïa ka development shibun kiei kiei ki don ki lad ban wanrah ïa ka development ym da kaba wanrah ïa ki ñiut. Khublei. Ha jingshisha ka sorkar ka la pynïaid ïa ka public hearing. Te ngi ruh ka la ai jingtip sha ngi ruh. Te ngi ba ka bha hi ba ngi sngew ka jingmut public hearing mynta ka sngi kam dei ba kaba long kumno kumno, ong ban force ngi, ka long ba tang ba kin ïoh ban sngew sha ki nongshong shnong. Ngi ïaid shakhmat ngi ba ngi pynbanlei. Te kita ki jingpyrshah kiwei te kito pat kiba la mut ban pynsniew dur ïa ka jinglong jingman jong kane ka public hearing ba ngi lah mynta ngi kwah khnang beit tang tai. Ym don kawei pat ka jingmut. Namar ba kin ong ba ki don ong tu ba ka mih ïaid lynti jong ngi kan hap kin. Te ka kum don sorkar ka don tu ka waste management ka la batai bniah ba sien ki dei ki ñiut kin hap ta. Te kum long mynta Shillong ki kali ki ïaid. Te ki kali ki ïaid, ki kali ki hap ta. Te ki ong ba da kali shuwa ban kali sha Mawlai kan hap leit napoh Ïewduh, kan hap leit napoh Malki, napoh Thymmai, kin hap khang kito ki shaei ban ïa poi kan. Te haei phin lap ba don u lum ba khlem don ki wah. Sien don u lum don ki wah, tangba kita ki wah ngin hap ban sumar kan. Long kumta. Ha Ri Khasi hi katba phi ïaid sharum shaneng, katba phi don shaneng shnong, sien don ka shnong don ki wah, sien don ki lum don ki wah. Ki don beit tangba long ïa kita ki wah ngin sumar kan. Long kumta. Te haba ïadei bad kane ka project ngi ka la don ka jingsngew na ki ba ai ïoh ka theh sha wah, ïoh ka leh kumta kumta, ïoh poi kumba poi sha ïam kumta hi. Dei don ki kyndon ki ban ïateh ka sorkar hap bati kyndon ki bor sun. Nangta ym dei te bor sun tang ma ki wah, ki bor sun ki don sawdong jong ka jaka. Khnang ba kan long ka jingïada ruh ïa ngi. Ka sha ka ïoh sha kumno ruh kumno kan don ka jingleak, ka jingsma kine kitai. Ne ka jingpeit jong ngi kam don kata ka jingsma, namar kito ki jingsma kumba peit ngi sha ka wah, jingsma la tan, la pynlong ïa ka kum ka biogas. Ngi ngeit ba kan long kumta, lada kam long kumta ka mut ngi shu pyrshah. Ka jingmyntoi ïa kaba jong wan ngim pat lah ban batai ka future. Hynrei ïa kaba ngi lah ban kren mynta ka long ba ïa ka ïoh lad ïoh kam ïoh jam. Nangta kine ki lynti syngkien phi i kumne kumba ka long mynta. Hynrei don bun ki jingna ka liang ka lynti syngkien. Ki skul phi i ba ki dang long kumne te ngi teh ka sorkar ba kan pynbit pynbiang ki skul ki lynti syngkien. Na ka liang ka koit khiah, don ki hostel, ym dei ki hostel ym dei ban don da kaba long tang ki sub center ngi tai. Ka pynbiang ki lad ki sumar ba biang khnang ba long kito kiba trei hangtei ruh kin ïoh ka regular check up, kin ïoh ïa ka prevention, nangta kin ïoh ïa ka jingpynkoit nangta kin. Te kawei kata kaba ar ïa ki nongshong shnong ka dei ban long ha kata ka rukom te, ym dei ban tang ban shu sumar na ki briew jong kiba trei hangto, ym dei ïa ki nongshong shnong ruh. Bad kan hap kyntiew ruh ïa kawei dei bad ka cultural, sports. Kumta nga ong phi. Kato ka jingpyrshah jong ki dei kine ki seng par shiliang ai, par Umkhen. Te ki ong ba ka don kata ka jingktah ïa ka wah Umkhen. Te ngi pat hadien ba ngi la peit bniah, la peit bniah ïa kane ka project, te kam don kata ka jingktah ïa ka Umkhen. Ïa kita ka jaka kaba ïajan bad ka Umkhen pat ngi la leh da kata ka buffer zone, kata ka green zone ba ka sorkar kan ïa pynthung ïa. Hooid, ka sorkar ka hap ban leh kumta. Bad ngi na ka liang jong ka bor shnong ruh lada ka sorkar kam leh kumta, ngin khang pyrshah bad. Halor ka jingkhang ka jong ki te ngam don ei ei ban ong. Te nga na ka liang ka shnong te ngi shu kwah kumta kin wan ban ïakren bad kami kumta. Lada wan kane ka waste management hangne shnong ka jong ngi ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka shnong ka thaw ka jong ngi. Kaba kongsan ka dei ha ka liang ka ïoh kam ïoh jam, namar mynta ngi ki khun samla ki kyrduh kam ïoh jam khamtam hangne shnong ka jong ngi. Te lyngba ka jingwan jong kata ka project ka long ka jingmyntoi na ka bynta ki khun samla bad na kumjuh na ka bynta kine ki khynnah kiba dang san mynta. Bad kawei ruh na ka bynta kane ka surok ka cycle ti syngkien. Lada wan kane ka project ngi kyrpad ïa kane ka sorkar ïa kaba kan leh bha ïa ki lynti syngkien. Khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ki nongshong shnong jong ka shnong ka jong ngi bad ka juh ka por ruh ba kan buh ïa ka hospital bad kan pynbiang ïa ki skul. Katkum katu ka machine kaba ngi la leit peit stage Pakuwa, nga dei uwei uba leit stage Pakuwa. Ngi la leit peit, ngi la leit ban jurip ïa katu ka jaka. Ngi shem ba hangto katu ka sboh long lada jia ba kan ïaid sharud ruh la long sap ei. Namar ïa katu la shet, la khraiñ, la shet ha ka rukom ba dei ban ong ban kan shu tuid kai sharud sha bar la long sap ei noh ban. Te ngi sngewthuh ba ka long kaba biang nalor kiba biang bha. Te nga shu pynshai tang katu ba kren i rangbah halor katu namar ba nga dei uwei uba nga i da la ki jong ki khmat sha Pakuwa. Te ka long kaba biang nalor kiba biang bha. Ki la pynkhlad la ka jong ka jong, hadien kata ki sa khraiñ bad ki sa shet bad ki sa pyntyrkhong ïa katu ka kylla sboh. Te kata hi ka jingïohi jong nga kaba ngi shem sha Pakuwa, te kata hi.